Irok try. Baru irok try para mengat. Irok try. Bagi viewers hukum jo pi baju pet ya ka channel ya kan YouTube nga ai kublei fi haka kerteng ga batiang tam jong Jesus Christ nang penim. Mentah kani ke bang ya dan lang ke kikat ka jing kenduk lang ne kita ki small house church ki ba ngitip kum ka kikam jong ki apostol haka por jong ka first century church ne ka balang ka spas nam ka banding kam ki judan kini ki jing kenduk lang haki ying ki sam jong ki para banget ti kini ki kat ki house church ne ki home church ka ba ngi ju kenduk lang kat ka ba ngi yok por ti ai ngu yu blai ba hakani ka por ngin panyok sngowi fi khubor nakaktin jong blai barobor ngi seddan ru ki group discussion ki bangila ban keli jing keli te kan ka por nga kwa ya fi banong ba fi pet kini ki para banget ki bayadan lang ini ki para banget teng ngilang ha yeng jong ni ngilang ha laki jong ki yeng bat kini ki para banget ki bayadan lang mentang te kini ki small house church ki bang kenduk di bang isat ya dan bentalang ban mani ya ketin jong blai ti mentang akwa ban ya sam no ifi ya ka ketin jong blai ti fin snap ban perlet jingmot no na ketin jong blai ka topik ka ban keren mentang ka topik ka ban keren shefi mentang ka long how to fidan ne am ya ka jing shisha how to fidan ne am ya ka jing shisha how to fiyang ne am ka jing shisha ti kabangan yalap ifi kadai na kabangan hikai ifi kalong kum artat kum ka jingkai kum ka jingelap kadai na gospel wiyo anis ka gospel kat kum wiyo anis kalnong ka bakhandai finpet hang tu ang tu ifi syapang ka jing penkia o jisu yau tu ubabriu ubamatla na do mendangka ka gospel yo anes kung nang bakhandai syuaban sedang yang tangan puli finaki kitab jong ka jing start ka kitab proverb kalnong ga ba arpulai finia plate naki bible jong fi ka kitab proverb kalnong ba arpulai kat khat ka ba arpulai ki kantin ki ba angkum ni tu thiet ya ka jing shisha but what dia ya ka jing start ru but ya ka jing hikai but ya ka jing shampang ka bangin concentrate hang ni fi ke form ta hakani ka por kani klip mat kalong tu thiet ya ka jing shisha fi ka jing shisha kalong ka badan kam ha fi hak banda thiet ya ka jing shisha kalong ka baram dor kabamla ngawang ifi bantiet agak siar ne garupa fimna bantiet ga jing shisha ka jing shisha no ifi uday Jesus Christ aga gospel yo anes kong Jesus wong ngalong ka linti ngalong ka jing shisha bat ka jing im fi timantangin pet kumno lang yang em haka jing shisha ka jing shisha ngalong ifi kan yang bat hapadeng ki jing ile lada fi kwa bau blay pendan kami fi lada fi kwa bau blay unyet ya fi dan kam ban slur ban yang ka jing shisha ha ke preng ki jing e ka ha ba fi yang ha ka jing shisha ro ki jing e kinwan yang ini let no na ka to ka passage na ka to ka khat na ka to ka linong jong uyo anes kalnong ka bakhandai kani ka jing e thu khana hangni kam de ga jing thu khana ka de ka jingja ka ba shisha habau jisu dang dan ka slap perthai ka de ka kai ka belajar kat bau jisu dang let yalap ya gospel tingin puli na ka chkhat na kalnong ka bakhandai ter ngin ye puli ngan sapen ifi kumno ba finiang ha ka jing shisha kumno ba finiang scam ha ka jing shisha bat va finiam dia ka jing shisha menta ki breu kimno chu manong ifi ban yang ha ka jing shisha ki de ka jing shisha
teng ki ong bagi yang ha jing shan roi da poi ki jing da poi ki jing tenju da poi ki jing sha pen sitam kim nut ban yang ha jing sha kim nut hiru ban kran yang ha jing sha andai ngin pet kum nu bau niu mat la walau long ba mat la bistu bri ba mat la dan tang ka kam ka jam andai ha bau ya kendu ya Jesus Christ tieng ban yang ha jing sha tong in pet ya kan ka khat kal nong ga bening kong kong ti habau dang yat artat ulayo iyo bri ubamat la na mendangka kisenran jeng ti kilaya keli ya kiong ko kenrat wei bala lepap uni ne ki kmi ki kpa jong bala khamat la ya kat khat ka balai gong jisu la ya thu uni shem la lepap lem ni ki kpa ki kmi ki kpa jong hanrai ba anyo pan pau ya ki jingle jong ublai ha kadai yanga bantrai ya kita ki jingtrai ki jong utau balapha yanga katba kadang dan kasngi kamit kalaja anda kumta dan ubala bantrai katbanga dan ha ka pertai ngalong ka jingsha ya ka pertai anda ula kran ye kini ki airu la bia ha ka khandau baula thau ya isbo khandau da kata ka ombia baula ta ya ita isbo khandau hakikmat jong utau bamatla bat ula ong ha tu kilet pta ha kapungsum siluam kabalong habala batai balapha namar kata ula letno badla pta badla wanpat udapet namar kata ki paramajan bat kita ki bala itu ya umenshwa bala julong matla kilaya ong uni umlong uta ubasyong bat ubaju krong kiwei pat kilaya ong ulong uni ken kiwei pat di ulong seriem ya uti ulong manga ken pi hadu hang ni ngaong ye fi bau ni umat la dan kakam gajam ulet banyak krong lang bat utu baju krong kamut dan kumno habo mat la dan kakam la mat la na du dang kha fi sngo kiwei kilong bau ya seriem hanrai fidi bau ni umat la tang bu nget ha jing shisha u ko ngu yo Jesus Christ kadan kam ha ba fi nget ya jing shisha bat ba fin ko ngu habau jisu la shem ya gatuka khendau ula lapi ha to khamat baula ta hau tu matla baula ong kilet sum syakapung silawam ka jinget klam ka jing ko ngu kalong ka bayap ne ka jinget klam ka jingle kalong ka bayap haba unget hau jisu ko ngu yuni ngan pani fi ha kani ka por pat tip i ayu jisu ru ni ubriu pat pin sei i balai bau jisu uyet ya kita ki ba nget ya ka jing shisha lada fi mnut ban yang ha jing shisha fin sajak na ublei unum yet ya fi unum yang na ka benta jong fi ngin pet na kani ka khat hi jong ani ka kat ba fila i hadu kani ka bangi ya puli mentan ngilayo smau ba uni ba matla na du dang kha kalong ban pendan buram ya ublei bat haba uni matla ula ko ngu yo jisu ban let sat ha ka pong selawam ula pet bat haba kitu ki baju i u bau syong ban krong lang kila lengo haba kiyo i ya kani ka kamba ting ni pet shushu kat khat ka ba khat wei utiu la yatu balong ubriu ya bala khat jisu ula tau ya isbo khandau badula ta ya kikmat jonga badula ong hanga tu kilet ptaru ha ka pong silawam kumta haba ngala let bat ngala pta ngala pet khmat ikmat anda kumta kilai kli ya hangno udan ulai tu ngamtep pi hangni uno matla ru ule yu ula pla ya ka ka bau jisu ula penkia marang shibun ki brio menta wala ki kam bangi dai ki kristan habau jisu ula le i kamba ula penkia fi naga jingpang hanrai habau dawa ba fin fla naga bentau jisu pi pimtre nai pe uni utip tang bau deu jisu umpat tep bau deu blai umpat tep bau deu mesayang in sa pulis isu nakane ka tien chadien hanrai ula kongu abu ula kongu ula yok khia ba ula pla hakini ki brio habat klik ye kila kali ya uni wa ngamtip ka jingkali kabalabu hauni umatla kalong shwana gitu gibrio ki paramarjan jomu hanai ka ba ngodong efi haba filang nget hau Jesus Christ haba ula penkia haba fi slur banyang ya ka jing shisha ka ebole pin sa sha kali na ki reuniam tang ni ki reuniam bat ki brio ki ba isi yo jisu
kin sasdang ban kali hang ni kan test ya ka jing shisha jong fi note ne ban yang ya ka jing shisha ni puli ya gi khat ka ba khat lai ki Parisi ki ya kali tokit ya uta bala penkhia nanta pat kibri ki le no ki la ya lam ya u ha ki Parisi ya uta ba jumat la menshwa te kalalong kasngi sabatan man bau jisu la thau ya itai sbo khandau bat bau la penpet ye gi khmat jong u namar kata kita gi Parisi ru de kila ya kali ya upat kumnu ulayo pet ki khmat ulaya thu te haki ulabu ya isbo khandau haki khmat jong na ngalalet ta ya la diru kumta ngayo imat anda kumta ki ba na kita ki Parisi kila ya om uni ubriu umlang na ublay na ba sumar ya kasni sabatan kiwai pat kila ya om kumnu ubriu bapap ula banle ya ki kamba kat kini kumta kaladan kajing ya prat kitien pedang jongki kat khat ka bakhat nyau kila ya kelipat u ya utau bamatla mami kumnu meong syapang jong u namar ba ula penpet ya ki khmat jong mi fi kabaning kong ula apply tu gibreu kini gibreu kila let ra sha ki Parisi fi ban tip bagi dai ki ba ki reuniam ha tu kapor om dai ki bam tip ya ka an jong Moses ki tip hai kani ka ba ki tip hai ki tu ki sep chot to jen ki pentateuch ki ba ki khat ki dai ki gibreu ki ba bat hai ka an ti haba ki lai kaliu niu bayo ga jing penkhia bala pet bala kila kali kila khat ban bishar niu bamatla bat tang kata ki Parisi kila ong ba kila ban nyau ben yu Jesus Christ ki ong ba hakasngi ka sabatan upen khia bat ulang ubri bapap ki ong ti kila sedang ban tenju sanau niu bamatla pen ngonong fi niu bamatla kan mau ba dan tang ka kamru hoi wat long ulong ujiu Andrei hagatu kapor na marba umiing ang fi dan I enal din. Andrei ka ka ba kita ki Parsi kila itokit yu. Kila penlong, kila pensyoy yu ba yang persya yu Jisu. Ulayo ka jing penkia Andrei kiong kumno pan. Hagatukot ka ba khat nyo ngin ban biang kila ya kelipat ya ya utau ba matla mami meong syapang ju mami kumno meong syapang jong u namar ba ula penpet ya gikmat jong mi ti ula yetu ulang unong itu papat ngan yetu ifi wat la empat itu yu Jesus Christ handrai uyang scam ki keli ki mot ban ki kini ki Farisi ki wat daw ba yu Jesus ki de gironiam nganong ifi ki wat daw ba ki ong yu ki pensoi itu ipat ba na pedang ipat ba dan ki ba ong ba kumno la daw de ubriu jong ublei ba pop kumno la ban penkhia kadang gajing ya prat andai habaki wan ban kelibet na uni ubriu balayo ya gajing penkhia uni uang kumno uang ulang unang ya thu lupa fi ukam shimram din chapang gajing na kumno para banget ki bapet ya ni YouTube haba fi ma shisha ya gajing penkhia haba ublei lo penkhia haba dan kampat ya fi ba fin pedang ya gajing shisha fi nut ne amban yang ya gajing shisha fi nut ne amban yang ha pedang kirim niam ki ba yang persyak ya fi ban penong bau Jisu dei ban penong bau Jisu dei ublei la ni bakin keren lai faujat pinot ne ngan sak ngam su ne kat khat ka ba khat pra pe ki ong no henrei kita ki jiu kim yanget sapang jong u baula julong matla bat balayo pet ki khmat tat nda ki la ya khat ya ki kimi ki kpa jong utau balayo pet ki khmat pet kim pat hun kat niru kilayo snow nakaktin jong uhi baulong matla handrai ki ong no kim nget baulong matla ki tokit saya ki kmi ki kpa ban pensisha la na uniu brio ulong ba matla ne gini ki jiu gini ki Farisi ki kwa ban tokit yu bat ki ong no bat kilaya keli ya ki da ong uni ulong ukun jong fi ya uba piong balakha matla bat ki da keli kumta hagat khat ka ba khat khandai ka tang apuli khat ka ba arpau yong kumno te bamentau uyo imat pat kila kali kilong how to ki udai khon jong fi tu ba matla to ya thu hangi kali gitu giru nyam to ya thu hangi kumno yo pet pat na jing matla
kat khat ka ba arphau snap ngan puli ba kita ki kemi ki kpa jong u kilaya thu aki bat kilaya ong ni tep bau ni ulong ukhun jong i bat balakha matla ya uru khat ba arpuai kong hanrai kumnu ba yo imat menta ngim tep lani u ei balapen pet ya ki khmat jong u ngim tep u hi ula biang ka kerta pinya kali ya u unya thu hi shapang yala de kat khat ka ba arpu argong kita ki kemi ki kpa jong u kilaya kran kumta na ba kilaya syapting ya kita gi jiu namar kita ki jiu kila la ya kot lupa balada unu nuru un playa u ba ulong u kris an kan tat yu no yu na ka senaga snap ini pangan yu thu ifi ki tre ban kam bau tu ba matla u de khun jong ki la i da ki khmat jong ki ba u jisu kris upen khia ya u khun jong ki la i ya ka jing shisha ki la da mat ya ka jing shisha hanrai namar ba ki tiang ye ki brio ki len pet ki ong kumno kita ki kemi ki kpa khat ba arpuan nan puli kita ki kemi ki kpa jong u kilaya kran gumta na ba kilaya shakting ya kita ki jiu namar kita ki jiu kilaya kot lepa balada unu nuru un pla ya u ba ulang ukres an kan tat no ya u naka senagap kini ki brio wanang fi kini ki kemi ki kpa utu matla shim shakting wala dan kam dan jam handai kini ki brio namar ba ki kamburam ya ka senagap ki kamburam ya ka niam ki kamburam itu kenhun wanang fi kim tre ban pla bo jisu kres bo jisu long kres ba dai mo u bo pen kia ilem no kia ki pen ban shat man hau khun ki ong kli hina u namar ula he ka karta hatu mangi ki kristan ki basisha fidan ne am ni ka jing shisha jong ktin jong blai finot ne am ban yang shisha ka ni ktin jong blai ha pran ka jing pen sistem brand lada dai ban be e fi na yen lada dai ban be e fi na ka synagogue daki reuniam pinot ne am banyang ka jing shisha panin sapat bakumno bau blai lada pinot banyang ka jing shisha un peniam mi fi lada finot kai ka banja ngakaran yani ada ka jing jaga jing iet ban ngakaran ya ka jing shisha ka ni ka por ni ya pet shu nang ni sakman ini ki kme ki pa ki klam yang ka jing shisha ni tu fi bat kai ka bajai ki du ya ka jing peniam wat mut ba filayo khia ha kamat bau blai ho upen khia ya kamat ulang ban pen khia i khun ki ti jong fi kata kampat dai ka jing peniam ya men sim u blai upet ala finut ne ban yang shisha ka jing shisha finut ne ban kran ya ka jing shisha ha padang ki jing persha ki bajur kat khat ka ba arpulai namar kita ki kimi ki pa jong u kilai ong ula biang ka karta ba fin ya kali ya u kumta kilaya khat sa sisien ya utau briu ubala julong matla bat kilaya ong ha u to ai buram ha u blai nitep ba utau briu ulong ubapop pi kiong kumnu kiong ni khat biang utau matla sa sisien ki khat biang utau matla ban sakhi ba dei sha ba uji sukres udai ulong bapop kiong ai ngu yu blai ba utau ba pen khia eme tu dei ulong bapop handai pet uniu matla akat khat ka ba arpsan tar wang kumno anda kumta utau la yathu bat la ong la ulang ubapap ni em ngam tip yakani kawai ngatip bayakaba nga julang ubamat la menta ngayo imat snap shaw slur bauni hap pedang gini girunyam salia wang kumnu wang ngam tip piong pi ma pi piong bau pop na gumpop nga ngam tip ya kata rai tang kawai ngatip bau ni ba mensyuang ala julong matla mentang ala yok khia mentang ala yok imat sap kini gi reuniam ki ban biang u ban penkala ban penkala ya kata jingat jong u hauni u ba penkhia u gong gom not khat ba pun ri wang no kilai kelipat ti ya u kai ula le ya me kumno ula penpet ya ki khmat jong me pa ki wai wat daw kumno ban yok ban penram yu Jesus Christ lang ba jong u kat khat ba pun yok long ula ya thu aki ngal ong api lamen ne tipim ya syak skor hatu balai piaman ban sngo pat uni unut bau slur bang ni da ngas sngo tenat bakat bau umpat tip yo jisubu nei mesaya hadin satip andrai udan ka jing shisha u challenge ba itu gireuniam tiang udan marwai oh haleluya kani ka penki yang ni ka por pet uang kumno
ulai thu iki ngalaong api pila pi ula ya thu aki ngalaong api lamen ne ti pim ya skor hatu balai piaman ban sngopat piru piaman ti yakabanlong kisenran jongu matau challenge kelaki wa pila kali sekali ngala ya thu mene mata piman ban yalong ya kisenran jongu ubu kala kani gajing kali piman mo banlong kisenran jongu pat kat khat ka ba ar pupra haba wiang ha gajing sisa nganong haba finut ban yang gajing sisa haba uniu ba matla unut ban yang gajing sisa usha le kom no kat khat ka ba ar pupra wong anda kum ta kilai keren ban ya u bat kilai ong me melong usenran jong uta ndrai ngi ngilong kisenran jong umosas uni ulang usenran maki hi kisaki ba uni ulang usenran jong jisu bat maki kilong kisenran jong umosas kajing kali ka ba mu bu ngabu ifi mata ko para bangat filong kisenran jong jisu kres na filong kisenran jong kinyam kirukam jogi hukum jet mafi man ya kani ka jingkali nganong fijit you know fijit yo jisu kres kum bau ni matla ne fijit kum gini gerung nyam ban em makaniam fi yo tau ktien na kum no namar ka ktien jong blai kan yalam ni shau ktien fi kani ka ktien jong blai ngong fi kam dei ban yalam ni skiniam kirukam ka dei ban yalam shau tau jisu kres kini ki parisi kila ite ya kajingle pla jong Jesus Christ kila da bio smor ya Jesus Christ nai wala ki kmat jong ki pet nare ka do no jong ki kamat lam kim tre dan aprang jong fi ki balamat ya jing penem no jing pen kyak no blengan ong fi ka dan kawi ka long ye ngan karan ni da jing slor ka ba haba ngilet bandua ye tai khun ila yok kyak lai i kamba ble lo pelat Andai anda hadian habut kim tere ban yang gajing sisa na marketing ki runiam. Daya lap ki gajing sisa kim nut ban yang. Ki kran persyak na dien. Ti kani kadai baki tieng buram ni ki beriu. Ki tieng banda kran yang gajing sisa jong tin jong blai kim tere su ban sim. Ki kwa tangi gajing pen khia jong ka kamat. Ai tu fi ublai ulak ban pen khia fi kamat. Ndai habak ye tu ifi sha kapang ga jing kala gospel ga ba shisha ba fin kala ka ba mot ne ki pop ba fin pai ban i gi jong long rem ban pen baptist ifi ha ka ba fin yok priang yo men sim ba khut da ga jing priang gi wei pat ki tlit fi tere ne man sim ni ga jing shisha hadin ba fi la yok priang ya ka jing pen khiang anong ifi bon ki brio ki ba fun yang anak fun da ga jing ai ublai nga penduai ki yok khia na layalap ha gospel ki jakno kim tere kan mau bau Jesus Christ wang kumno wang lara uno bakwa ban bot ya unlan la di unra la ga ding fana kan mento yu fi finyo wang Jesus Christ finyo e partai barok kawai kan mento yu binyo e spa ka jingkot jingkhia handai ngidu ya ka jing shisha ka long bau Jesus Christ umkwa ban penkhia ingi tangkamet ukwa wanda pen khia ega men sim finut ne man yang hajing sisa ukwa ni long concern palat ya kani kamat ladang ni tieng palat ya kani kamat nganong ifi ngin tieng iki briu nginum tre banwan saka jing sisa handai uni habo matla oboi i sim syap tieng uyang skam haba kiwan ban keli ban toket ulai umdan kakam umdan kajam tip sen let rei uyang skam haba jing sisa kajing keli kalong ba hadian ba fila yo pai khia na gitu jing pang jam fi finot ne ban yang ka jing sisa tien jong blai fitre ne man kala ka bamut na gi pop jam fi ban plano ban i no ban pai su Jesus Christ ban khat ya snam jong Jesus Christ fitre ne man penlet ka jing pen baptis kum ba apostol Petrus ba to fin kala ka bamut ban anyo pen baptis fi wei pa wei ha ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma bi gi pop bat finyo diang ka jing a jong men sim fitre ne ban le tek ya ka tin jong blai am kot ka kum kanyam ka rukam an pulis su ifinang ni pet ka arba khat ba arpu prakia kran ben yu ni wong anda kum ta kilai kran ben yu bat kilai ong me melong senran jong ta handrai ngi long ki senran jong moses ngi tep bau blai
ulakran hau Moses handrai uni ngimtip nang no ulang utau briu katkat balai pa utau briu la yatu bolong haki kani sisa kalong kabada sngo pla ba pimtip nang no ulang habau la penpet yaki khmat jongan pat utenju yaki uyang challenge yaki uni udah briu ba slur bayang ni sisa wang pite pimtip nai ba ulang piu challenge ki utau briu la yatu ki bolong haki kani sisa kalong da kabasngo pla wang ari ngasngo pla wang challenge ki wang ngasngo pla ngalingo efi ba pimtip nang no ulong challenge kelai ki wang ba pimtip nang no ulong habau la penpet i khmat janga wang pilai ite ba la penpet yang khmat janga la lek kamba handai menta pidang ya lingo piaw dapat nang no ulong pat kat kabalai puai saki uni briu umpat tep mang hadu kane umpat tep bau Jesus Christ dei Messiah andrei uyet ya kajing sia uyang skam kajing sia bangin sai ia katin kap khaddo bau Jesus let ban yet yu handrai ni tep biang bau blai kajing jubab jong ni matla jubab susu kat kabalai puai wai pen phainia kalai kini giriuniam wang handrai ni tep biang bau blai sngo ya ki bapop handrai lada unu ulang ubamani ya blai bau balik ya kaman jong ya utakan you snow pat sakina mata Jesus Christ wang tangkani kawai ngatep wang bau blai snow gi bapap fi handrai lada unu ulang ubamani ya blai bau balik ya kaman jong utakan you snow fi ukut utep ya ka scripture ni bamatla wat bal matla umatla hikmat dari utep au dok not utep ukut nau Isaiah nau kitab Isaiah san khundai bau blai wang linong banikong khat baar bau blai wang ka kti jonga kam sim la lingkat kat ban pen em fi handrai naman ki pop jong fi kilaka enga lagi ki jing duai jong fi ta da uni ruang bau blai unum sngo ye ki bapop ha bagi duai usngo thu biang ya kata lagi ni ki farisi ki dan ya kti jong blai ki de ginong elap ki tip ya kata ka bau ni nong elap ukut ya scripture wang handrai lada unu ulang bamani yo blai bau balik ka maju ya utakan usngau atau filet akaman jong blai na ya kaman jong brio filet akat kum kani kaktin jong blai na kat kum ki kendon brio sap susu akat khat kabalai puar wong kumno na bendang long ka perthai am jiyo sngo bau nu nuru la penpet ya ki khmat jong ubala khamat la sa uyang skam ba sngo tanak kalong bau wong no wong kumno wang na menengkong kapertai am jiyo sngo bau nuru la penpet yaki khmat jong ubala khamat la unut ban saki unut ban yang hakmat kini ki patba hakajing syak keren ban ka ka consequence nganong fi ka ka jingja hadien habau tu matla uyang scam bat tre ban len ya ka ka bau jisu la le nganong fi ba ngan ban biang bahadu kani umpat tep bau dei Messiah kat utam manga mafi ki batip yo jisu bolong Messiah basisha kat utam uni pat umpat tip ngau ki breu ki bayet ki kajing sha lada kidan hangno ru blai unyet ki uyet ki tagi mamani ki jing sha ha men sim ka jing sha undai yet te undai bo yu undai yet raya kitu ki balan ya ka jing sha blai un pha ya ka jing makla ngan sapuli na ktien jong blai finot ne aman yang ka jing sha pai kat khot ka basau puar ja ayu yang niu matla habau yang hagani ka jing sisha kat khot ka balai pusau kong kumni kilaya thu bat kilaya ong hu lakha ya me haki pop sudah teme hikai mami yangi bat kilaya shop no ya u shabar para banget uni ubam matla wakli ubam dan tang kam ka jam bo syukram udan ka bonus udan ka jing slur ban yang ha jing sha ba yang ha jing sha la ya tai gitu la pan i ga jing sha ka ktien jong blai ko ang kumno ki kuntang ba ki kran ban ki ong la ya ki lai thu ki lai ong la khai me ka pop sudah te mi hikai ma me ngi bat ki la ya shop no ya u shabar kini parsi ngon fi ki kwa ya ka buram brio hatu fi dang kwa ya ka buram brio na fi not ban sha be shabar na ki brio ki bam tre ban yang ka jing sha fi not ban yang hatu nginut na am makali ya ladiro nganut na am ban karan ya jing sha nginut na am ban yang jing sha ban sha shop no shabar sha shop no shabar no sha be na ka synagogue ka dai ga bay money blay sha be no ukloy ban sha be
Baik ngani thu ifi ublay. Manong ifi kumba ukular. Yang ini lek pet. Ublay uyet ya kum bakum nu kibriu. Ya let bangana ka gospel yo honest kan nong ka basaw. Kat khat ka baar kulai. Ublay unyet ya kinu kibriu. Watlah kilong kibam pat yo ya jing penim. Mereka kriteria kadan bau ublay unyet kadan ka condition. Ka bau ublay unyet ya gitu kibriu. Kibadan ya kajing kibayet ya kajing sisa. Kisika kibatrang ya kajing sisa. But ndai kibalan no ya kajing sisa menang ipuli na ka proverb yang wat dia kajing sisa. Tu tiet ya kajing sisa wat dia no ya ka. But kat khat ka baar pulai ka ongkum no na gospel kat ko yo anes kan no ka basaw. Ka baar pulai baar pusaw ko ongkum no. Henry kapor ka ja bat kalong mentaken. Habaki nong yamani blay kibashisha kinyamani ya ukpa haka mensim bat haka bashisha. Na ba ukparu uwat ya kibakum kita ban yamani ya u. Mda ite tahu undawat te gini kibayang kajing sya. Fikwa bau blay unyet ya fi. Fikwa bau blay undayet. Finut ban yang kajing sya. Finut ban syak penishtamban. Kata kabriu kaang hauta ngatip ba umesaya uan. Fi. Hanta haba kapliwang ya khmat jongu. Kani kakeran syapang katuganong Samaria kabladan. Sangut kilap utawa nriur umdai jongka. Rai kabaya kenduk yo Jesus Christ. Katrang ya katugawa baim. Kaong kabau Jesus Christ uang. Nan ay kata ka ba ka ba hada haba fandi. Fan sliang shu. Haba kapan na u ay kajing sisya. Pinut naman yang kajing sisya kini kiriu madan. Kalau belasyak kentat yang society. Kabala syak be no compare jisu umpet ya kata. La kalong menta fila lek kinu gipap manong. Fila syak kentat ben yang society. Femdai uriu dan buram uriu dan suram. Hari haba fiyet ya kajing sisya finut ban yang kajing sisya. Filet ban trek ban plai gitu gipap. Ban kala ka bomot ban pai shu Jesus Christ. Ban yok pen baptis ka Haka kertang jong Jesus Christ ban biok pedang mensim khut fin yok pedang kajing sisya blai unyet ya fi. Ngin ya pat. Abau jisu ukuran ya kani ukuran sisa. Kaktin jong blai kalong ka baim ka bala perang nyau sin. Ka bala pensat mesim ka siti simut Timothy lai kan riwang. Barok kajing tok barok kalong bala persat mesim do blai. Kajing itu lupa kat kumga siti Petrus ka amba ka su tok do briu. Handai bala penki. Ya ki briu. Dau mesim bakut bagin tok. Tika long ka ba shisha nong kani ketin blay fitre na man but tek kat kum kani ketin jong blay. Ngin pet haba blay kular habu jisu kular ule komno yung niu bamat la. Ya. Manta uang kumno uang no pet uang ublay ublay ulang umensim ketika dai ki bamani yu ban mani ka mensim bat ka ba shisha. Bat uang kumno uang ukpa Hendrai kapor bat kalong mentaken haba kinong yamani blay ki ba shisha kin yamani ukpa ka mensim ka ba shisha. Na ba ukpa ru uwa ya kibakum kita ban yamani. Uwa kita ki ba sidan ka jing shisha ka do no. Ki ba mlong arsap. Kita ki ba dan le politics. Ki ba nut sha wala kim patep ndai kinut ban jing shisha ka jing shisha kanang wan su siki. Yang ini let biang naga gospel yo anus ka bingila pulim ne kalnong ka bakdai kat ka balai susan ban pet bau jisu hadin bau niu briu lanut ban yang jing sha mauhi ula pen pau ya ledi un mi pau wan ban yet yu ban kat ka balai sib namar jisu utip ya ka do nut jong ibriu pi wan ban pen khia ini ba mat la namar boy i ka do nut jong niu briu balong ba shisha kadang ka jing shisha ka do nut jong u Kat ka balai pesan wang no. Ujisu la yok snow. Ba kila shop no yu shabar. Habau la syamti ya u. Ula ang ha u. Mengat ha u kunu blay. Snap habau ujisu la yok snow. Bau la shop na kabenta ka jingyang jong u ya ka jing shisha. Bau msyam ya lalan. Ya ka iga bau ujisu la let. Ula let no. Ula syamti ya u. Ula ang ha u. Mengat ha u kunu blay. Bau ifi mene umpat tip banget ya u tau kunu blay. Handai jisu keli uang metre ne manget yang kun blay. Khat ka balai fundri pat uni matla uang gumno. Uni matla balapet uang gumno. Tiu la ya thu bol ong.
ulang uai ko konrat bangan yo ngat hu pai. Oh dan ka mensiam. Kadang ka jing syau kadang kuat ban ngat. Uang ulai tu ulang uai ko konrat. Bangan yo ngat hu. Kat khat ka balai punyo pa Jisu da pen pau mahmat u wang kumno. Tiu Jisu tiu la ong hu. Melayo iru ya u. Bau ta kan yu bakran bat me ulang ma u. Pai. Hadin bau la yi hikmat. Ula pet uang ula pensyai Jisus Kristus uang. U Jisu tiu la ong hu melayo iru ya u. Bau ta bakran bat me ulang ma u. Kat khat balai pupra. Tiu la ong nganget ko kenrat ba ulam mani dam ya u pai. Wan da ka jinget hu Jisus Kristus. Ba ulam mani u. Ulam mani u ha ka jing syab u mensim. Ko para banget. Fidang yang ha ka artli gi kejap ha ka lieng kawai ka lieng kawai ka lieng fidang yang ha ka niam ba da ka jing sisa. Haba fila ya pelat lut da ka jing sisa fidang not ban len pat yu jing Jisu fidang kwa e ka burong breu. Ka jing keli ka mentau blei uang. Tu wat syak tieng fi kita gi balak ban penjat tang ka map jong fi. Handai tu fin syak tieng yu tau balak ban penjat ya ka map jong fi ba ya kan. Mensin jong fi ha du job. Ya no injit ya kan ka por. Minut na ban long kum ni mat la. Pat kabalai khundai Jisus Kristus ong no. U Jisu la ong te ya ka jing bisharkan nga ngalawan ha kan ka pertai. Ba kita ki bam yo i kin yo i ba kita ki ba yo i kin long no ki ba mat la. Fi wat gila i ya ka jing sisa. Kan ja ka jing mat la ka mensim. Balai namar kim trek ban yang ka jing sisa. Pat kuran sya Jisus Kristus ong no. Tiul ong. O Jisu ong ki ya ka jing bisharkan ngalawan ha kan ka pertai. Ba kita ki bam yo i kin yo i. Bat kita ki ba yo i kin yu long no ki ba mat la. Kadai yang i ban i ya ka jing sisa. Kadai yang i ban tiet ya ka jing sisa ban nom dino ya ka jing sisa. Habal fi mat ya ka jing pelat lut. Jing pen khia kamat fi dei ban yet su ya ka jing sisa. Kumno ba fin yo bandan kan ka jing ya dei ba Jisus Kristus. Haba fi la yo manong ifi gidan ki breu. Ki bala yo mat Jisus Kristus ki bala kela ka momot ki la pen baptis. Ki bala yo pedang yang mensim nai ki len no tentang ka jing sisa. Katu kadai tang ka jing sedang. Hari la da fi kwa sisa ban yai ni abakut kadan kam ya fi ban yang ka jing sisa. Wat long kum tu kendau. Kuat lang kum tu sembai. Ba berat ha ka tu kendau ka ba e. Haba yo sngaw ya ktin upriang kum ni. Andrai haba kawan ka thang ka si ki wan ki jing e ki wan ki jing pin stomban. Ki kloi ban len no e ka jing sisa. Da se ka jing pin stom kala ban wan ni fi na yeng na sem. Na ukurem na ka kurem. Na ka balang na kinyam. Manong ifi. Finut yang ban yang ka jing sisa ka du bakut. Pat Jisus Kristus la dap kran pa la da fidan yang ka jing sisa wang kumno. Ha gospel Yohanes kul nang bakat san. Kat ka bakat pra wang kumno umsem kular hingi bangin ya ka jing sok. Hoi ka jing sok kadan hapo do not. Jisus Kristus wang ka kum gospel Yohanes wang ngai fi kata ka jing sok am kum ka pertai ka ai rei ma ai manga fi. Ka jing sok kadan ka do not. Wat ki jing e kinwan. Ulah kular lupa kan ya nang ka bakat san wang kumno. Wang la da ka pertai ka syun ya fi. Pitep bakal syun yang mensuai fi. Fi. Lara filong na ka jong ka pertai kata ka pertai kan da iet ya la ka jong. Ndrai na ma pimlong na ka jong ka pertai ndrai nga ngala jit ya fi. Na ka jong ka pertai na mar kata ka pertai ka syun ya fi. To kan mau ya kata ka ktien ka bangalaong mga fi usyakri umlong ubakraw ya ukenra jong u. Lara kilale ben ya nga kin le ben ru ya pi lara ki sumar ya ka ktien jonga kin sumar ya ka jong piru ndre ya kini ki ai kiru bakin yo le ya pi na ka benta ka kerteng jonga na bakim itu ya tau bala pha ya nga fi wong kumno la da kila le ben yo Jisus Kristus la da fi yang skam ga jing syafi kin le ben ya fi ndre u apostol Jacob wong tu fin som komen hama ya kita gi jing sya le ben na mata kerteng jong u na marka buram jong fi kadan habnang am hang ne perthai la da fi dan yu so shisha ada filanget sa fin sa i ke jing
ka jing syak penshitam ban fin syak kren ban fin syak penshitam ban fila ban syak be na yeng na sam apa bidang ka jing shisha ba kim pat mat yani fi ka jing shisha kalong kumno mdai tang ba sulong niam ka jing shisha ka de ban pelat lut yang ina ka pop amdai ba fi sulat jing sang sunday nagi bible study nrai kam simdan kanu anu ka jing shisha po do no fi la da fi monday to saturday fi em tek kum ka perthai fi not ban yang ka jing shisha fi not ban yem ha ka hak ka bau Jesus Christ la da thiet da ka dor ba ka snam fi compromise fi shong lang ka jing shong ki bar ban fi wan jing sang tang sunday ban tap ya ka jing reu blai ya ka dor ka jing reu blai kam dan bor pat fi duai ino fi minut ban let ban duai ban yok khia ban bek so ban yalap ya gospel fi tieng fi compromise no fi minut ban yalap shisha ya ka e ka tin juga bau blai wang fi dilute no fi lak ban hikai ya ka bible nri fi tieng ki brio fi dilute no na fi tieng yok shabe pat ka bama ka ong kumni pat ka bama ka long kumni kani ka de ka warning na fi na ka tin jong blai omdei bang isi ifi ngakran ya ka jing shisha kabama kalong balada usetan udang utap matla ifi ndrai lada fimlan ya kajing shisha ble udang lak banweng ndrai kabama lada ngi dia ya kajing shisha nimtre ban yang kajing shisha kajing matla ble un panai kada meneu Jesus Christ wong kita ki bapet kin matla pe wong kumno kat ka balai pun kendai na katuga lennong ka ba kendai joka gospel yo honest wong uji sulaang ti ka jing bisharkan ngalawan akan ka perthai ba kita ki bam yo i kin yo i ba kita ki ba yo i kin long no ki ba matla namar balai kim tre ban i ka jing shisha ya yang impet ngin pen shisha na ka tin jong blai bala ni len no ya ka jing shisha akhir ka sniu blai un san ya ka strong delusion will khat ni puli na ka kabaar Paul shikit nang Thessaloni kabaar Paul shikit nang Thessaloni em kaba kashiti kaba kashiti kabaning kong anong ifi jang Paul shikit Thessaloni amde kabaar kabaning kong ki Thessaloni kalnong kabaar khat ka ba in pulia shoy kani khat ka ba ar bat ka ba khat sao khat ka ba khat lai in pulia do ba khat lai ong ni hanrai kadai yangi ban aingu yo blai hakasni na kabanta jangfi ko parang ngat bala it daw try na marbau blai la jit ya pina do ka ba mening kong sha ka jing penem ha ka jing pen khut umen sim bat ka jingat ya ka jing shisha kani ka kran chwa ya gitu giba ngat ya ka jing shisha bayo ya ka jing penem nanta da wong no na marbau blai la jit ya pina do ka ba mening kong sha ka jing penem ha ka jing pen khut umen sim bat ka jingat ya ka jing shisha sha ka ba khat ya pi daka gospel jongi yaka banyo yaka buram uji sukres ubau tra jongi fi kabade yangi banget yaka jing shisha nrei naka shiti ultimo shiti upol shaki baar shiki Thessaloni pat uyathu untuk wang ba ar Thessaloni kal nong ba aka shiti ki Paul shin Thessaloni kal nong ba ar khat ka ba ar khat ba ka kal nong ba ar khat ka ba shipau pat man pen ifi ki tu ki balan ya ka jing shisha ki balan no e ka jing shisha nong ifi ka e ka banja pangan puli ka tin jong blai ka ong ba da ka jing shukor ka jing bam hak baro na ka benta kita ki bajat na ba kim shem la pediang ya ka jing i ya ka jing shisha ba an padim yaki khat ka ba khat wei kong tinamar ka niu blai un pha ya ka jing troi ka jing bakla ka bakin nget ya ka lamler khanang ba anyo penram ya kita baro ki bam shem la nget ya ka jing shisha
ndai ki balas ngau bah ha ka jing bam ha kani ka long warning na ublay naka shiti port situm ti uang ka ju bala ngadang kami fi men he bala da usutan upan makla dang la ban wen da ublay re ba ublay ui i ha bala yalap ya fi ka jing shisha fi tre ban kentat ya ka jing shisha fim iet ya ka jing shisha pat kitu ki kemi ki kpa jong uni u matla u jisu klamlet ban yet yaki namar blay ki lem ya u ki kamyo ya ka jing shisha manu bayo de tu kun bau jisu let yang kendu hi ban perpa bau long mesaya bau long mani dem yu kabama ka long habala yalap shi yalap ya fi ka jing shisha kong kono ti namar bau blay un pha haki ya ka jing trai ka jing bakla ublay un pha ka jing trai ka jing bakla bakin nget ya kalam le ka khtim bai parang ka ong he'll send a strong delusion so that they may believe in a lie un pha ka jing bakla udah ublay wan pha namar blay habang im ko ngo ban tre ka jing shisha ka bakhat du syaw bangan penkot fi kwa ban tip ya ka jing shisha kalong kani ki sautali para banget kabaning kong nget hau blay mut nget bau blay ula pha ya ula khun bala khamar wai u jisu kris u balong 6% u brio 6% blay ula wan ban pun da men sim ba khu ya ka mary ka thai sakti ban nget bala wan kani ka perthai ban long do ka ba ar ula ba ya ki pop jonga jong fi ha ka diem fna calvary baraga sni ka balala ula mi pat na ka bor jong men sim ba khu ula dap job yo setan ula job ya ka bainong jong ka pop ba ka long ka jingya ka balong ka jingya ka ba ning kong kani ong haba filanget ya kani ka dan kam ya fi haba jis kres wan cha perthai wang tu fin kala ka bamut ka hima jong blay kala hajan kam pat biang fi tang ban sunget ya kani ka baning kong ka dan kam ya fi ba fin kala ka bamut nanya iban ya kani ki kam ki apostol kal nang ba af khat ka ba lai pu pra wang Petrus wang tu fin kala ka bamut fila kala ka bamut ne ma ba finget hu ni ublay ha ba finget hu ni ublay kalong ba fiang hakmat ni ublay ba khut fin i ya ki pop ngin yo i ya ki pop la jong manga ma fingin i ki pop la jong ni tre ne man kala ka bamut kamut ban pai no amdai ba shukla tang na ka jing sngo jing ba perkhat ba i ni le biang ka ju ki pop hada ka jing kala ka bamut sha kalong ka dan ka jing kta jong men sim ba khut ha turai ngala le pop ya me nan kala ka bamut na pai no ni ki pop ki jing sngo ba jong ba perthai bangi pai shano ngim pai shal dia da ka bor la dia am da ki kam jongi la pen ngi da ka jing ai mon ngi pai ka jing ai jong Jesus Christ long ka jing ai ka gospel yu anis kalong baka hukum kawan Moses ndai ka jing ai kawan Jesus Christ ngi pai no ka jing ai kalong no ka jing ai kalong bangin pelat ngi na ka pop ndai ban yai le pop show ngi kala ka bomat ngi pai shau Jesus Christ shau niu jing ai bangin umle syu ya tau pop bangin pan ya kasnam ju ban sat khut ka balai kalong ba Petrus wong bat an pen baptis fi way pa way ha ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma bi pop fitre aniam ban le ya ka tin jong blai ha ba fi kala bomot ban dalet ban pengam mi fi kat kum ka tin baptis kamut baptizo ban pengam ban wi ban sat no gitu jing kala ka bomot gitu pop ki bala mi shabat how to fit ka basaw ko ang pinyo diang ya jing ay men sim bakhut fitre nam ban khat yu men sim bakhut ban pan yu men sim bakhut Jesus Christ pen baptis fi do men sim bakhut ka ding ba fin kran digi wei pat kitlit ban shakri yu blai kani kalong ka jing im ka ba thamai kani kalong ka jing shisha jong ka jing kha arsin u gospel yu anes kalong ka bas light khat basan wong yau ni ka demas wong landam khapat ya fina ka ombat no men sim pinum yo balik set ki ma ki benang ka gospel makas khat ndriu ko ong kilat ya khatsan khat ndriu ko ong tulet ya lap ya gospel taw banget ban nyok pen baptis pen yam taw banget la pen ramiu fitre ne ambat le ta ka jing shisha kat kum ga sitiu Petrus wong baka ta ka jing pen baptis ka pen im am bawa sat ya kani ka bashabar nikong Petrus lai arpuai mereka basat ya ka conscience kani yang ani tu fi ka dai tang jong ka jing sedang jong ka jing kha ukulung habala kha dan kaman sumar bhai u dan kaman sai u da ka jing bam ulak ban yap ru ani tu fi la da kha arsin ni fi ru
lada film take care ya ka jinglong men sim da film trek ban bam ya ka jing shisha kadang ka chances ba fila ban yap na fi uang wat pensosi yo men sim bakut bala shan sharp fi ni dan ka will ka free will ban pensosi yo men sim bakut hadin ba fila mak ya ka jing penyem fi trek ne ban ko ngu fi na fi syong atrai bat film juliet ya ka bau jisu wong nengi trek ne am ban ong atrai bat ngin da ko ngu ya ka bau jisu Christ long ula ai yo men sim bakut ingi wei puwei kadai ka jingyo jong men sim bakut kalong ka jing sedang bangin ko ngu ya ka bau jisu Christ ban bam ya ka jing bam ka batai mat man trek ban penlong senra ni kiwai am tang ban syusyong sa ka jing jai tu am ta bangin syus ngau hun haladi bangin san kadan kam bangin le ai nak bentau jisu Christ main ko ngu nang taun seiso pai uang kum nu ka tanat kanu ka tanat hanga ka bam seiso kat kum ka gospel Yohanes ngan ngorno wala kala dai ka tanat ka balawan hau jisu Christ nai dalam trek ban seiso ngorno fitre ni amban seiso ban ko ngu yu jisu Christ kani kalong ka jing sha wala ban pisha penstam ban fisha yang ban para banget ngakran ni ka jing i ka jing ngau khia am bangalalong janai ndrai ngadang dan ru ka jing ya inti mga karpat ya firu ba finya duai lang bo bleun ai man sim jong ka jing shisha ban kran ka jing sha ban yang ka jing shisha ban petang sha uhi bolong nong pen janai ka ta ka jinget jongi nong pen long nong pen janai ka jinget ni nakabenta ka burong bublay tu bublay un kui fi digini kentien un pen ki ka man sim jong fi iwai piwai bayo snow ya ni ka kubor ki badan lang hang ni ba ngi mata bagi bayo snow lang makani social media ka YouTube lada fi snow tu ka tray fi yarap lam ban pen priang ka ni ka kubor lawa pimpat la mata ban yalap pen priang ni ka kubor bublay un dan kat bat fi unyo ban kui fi unyo ban pen isu shu fi ka jing shisha lada fitre ban sapriang lam ni jing shisha ula ai fi katalan lada fin pala pendan kam mentai katalan nang yarap ban pen share kani ublem sa ai ka bor fi ba fin da yalap dal dehi ka jing trang jongi kalong ban yalap fi ban penlong senran sna fi ba fin le ka ju babaro ki kristan ki ba sautu ya bible kin dalat yalap ya gospel personal evangelism na ka public evangelism kanu ka ublem lakhat ya fi nakabenta ka burong ublay kublay sibon yero utray